Slap! KSU! Slap! KSU! Slap! KSU! March around! March around! Kakasi Student Union, North Kasils District, kan pelong ya ka General Executive Council jongka, haka arpsau terik ubenai leber, hanong po Darbar Hall, sajer nadu kapor shibaje no paisingi. Kumta kan union ka khot kawer ya barok ki khot jongka nadu ki border area ki circle bat ki unit barok bakin ya poi renti hakane ka sngi la karpat banwan ye shimenta sangut nakawe katnat trekam jongka. Ki bor pulit ka bornehat police outpost ne ka sngi kilayo tamno ya kawe ka mediap jong uriu rangba ka balaper halor kasla jong kawa umpli hapam sobar Rebhoi district katkum ka khubor balayo lum laong ba katika mediap la suba bakala per hakane kawa la kato ka nesngi balayo jing tibru bakane ka mediap kaderu jong uwe urangba basong basa hakasnong khuswai ubalatip kerteng kumu Celestine Bay laipun rius nem layo jing tibru baute urangba ubadei u driver nya ya ka kali kamai ulaja nalayeng nadu ka khatnyu tarik mentau benai bat nakalyang ki bahing hasem ki lalik ban ujor ijahar nin kasngi hanongpo police station hadin balayo tam ka mediap nakalyang ki pulit ki la jurep yaka bat la subaru baute urangba ula sapaniap haka balalap baki khti baka kejat kila syate dau telai kumjuru naurundang kibor pulit kidang pelong ya kajing toket halor kani jingja bat kumjuru ban twet ya kitu runar ki baladon keti hane kakam